Shubor nakaslem jong udongsan hima. Uba Arden Miller basayo mo MLA jong Nongkrem constituency para kajo ko por ubalong ru kumu President Rangba jong Voice of the People's Party. Ulaong baga jingtmu jong VPP haba kayakhi ya kani ka baha thungkam thungjam kamdei baka bishni yano bat kamdei baki kwa ban kini no ya ka hok jongno re jongno henrei ka kwa bakan don kata ka policy baha kam ka ba shong hok ka ba shong nia hapadeng ki ar jat benreu ki badan hapo ka jella Meghalaya ya kani nakaliang uba Arden ulapen pau haba keren pensai sikipat ba halor kata ka mat ya ka bala penlong ya ka jingelang hakmat yo nongston haka artrik ujamang arhajar arpulai Shusho ong ba kani ka reservation policy kan long ka ba shong hok ka ba shong nia bat ngin peteng da kani ka jo ka policy bat day halor kani ka nongrim baga VPP ka ong ya ka sarkar bade ban khmi biang lani pat biang ya kani ka bha thungkam thungjam hagate ka sngin alor ba Arden laya don lang ru ki nongkit kam ki ba hakmat jong ka seng VPP jong ka jella bat kumjo ru na nongston da ka jingwan ban sakhi lang ru ki reurang ba ki longkme ki samla bat ki spa ngut ki pat ba ngilalek keleng hadien bangi ngila tawana ka sarkar baga sarkar ka dei ban pet mai biang ya kata ka bha thungkam lani ka bangi ong ka reservation policy hadien baga ying kashri kalau batha ya ka sarkar baga dei ban penkre ya kata ka roster baga jing pentrekam ya ka reservation policy lani ya kata ka bha thungkam ka dei ban long katkom kata ka roster kabumot ka dei ban long katkom kata ka policy ka spirit lani kata ka letter jong kani ka reservation policy badai kani ka balawan ra ya ka jinge ka ba crow bat ladang yemdan daga weipat ka jing perkhat le sing anong epi kan kta ya ki samla ka jingi ki bawat kam wat jam namar balai kan don ka jing terkhong kam ha kani ka jilak ji na ka benta ki khon samla ka jingi ki badan ha kani ka rilum khasi be jongi kani ka reservation policy kamlang ka ba shong hok ka ba shong nia bangin peteng dagani ka ju ka policy ngitip bamangi ni khambun pat pani kini ki para ki jingi ke bedan agani ka jela te ka jingli ka bangi ki kli ya bangi lai keleng kalong kumno ngien bha kumju yau sanpho badeu lai pusan lalingi dan sanpho ki dan lai pusan kumno ngien bha mar kaju mar saupo la saupo dei katakan kaba penlongi bangi ong ya ka sarkar bade ban pek ban khmi biang ya gani Nrayu Chief Minister haba ule jubab ya ka jingkren ka jing apo assembly wang balar kita ke ba persya ya ka taka roster ai kin lek sing yin kasri ai kin ujor sing yin kasri ngenuma ban kren ye ya ka ne ka benta Nrai kalong ke ba snotnat tan katu kanisngi naga jing dawa ka jongi ka yin kasri habala dan ban lek ban ujor persya ya kata kalau ai ya jing batai ke basai bahaga bidai berkani ke polisi ngin i ha ka sarkar bat ha ka assembly ke ying dorbar thawan bagini tai ini ngil snutu baganong ka don kam bangin dawana ka sarkar baga sarkar ka dei ban pek thmai no ban penpek thmai no ya ka reservation policy khnang ban sala ban pentrekam ya kata ka roster system kabaga yeng kashari kalapatha ya ka sarkar ka jinge hangni ka jingko hangni ka jingpang hangni ka daw hangni ka dei ka reservation policy lani ka bha thungkam kabala sandur san powais nam minshwa bat kabalon ra jingla na ka por shakapor ngam kwa ban kren bnia ya kita ki jingla namar kumbalang baga jing thmu ka jungi habang yakhi yagani ka reservation policy lani yagani ka bha thungkam kam nei bangi ni bishni ino kam nei bangi kwa ban krino e ka hak jongno nrengi kwa ba kandon kata ka policy bha kam ka ba shongha ka ba shongnya hapdeng kini ki ar ki judgment riu ki badon hagani ka jella Meghalaya Shri ban ai policy nre ka kamram jong ka yeng ka shri kalong ban pek kumno la penon kam lani la pentre kam ya kita ki an ki baga sorka kalabu bakla
pa yang ni ban lek syapo ka yeng ka shri mrengi ngong lana phim highlight lani phim tre ban ya krem ya gani apo ka yeng darbar tawan ngin let show pai ba namar yang ni legit do pai ba bangin ra ya ga jinge jong ga jat reu hapo assembly hatong in susha bangani ga sarkar kan le kalbamon nagaleng kecungi kas laseng yang ni ka voice of the people party om dei tang bangin job election ka voice of the people party kambe ka party ka laseng tang bani election ngiyeng yang election bangin yo bandrung hagi ying darbar tawan banra ikimat ki bangin kular repi bani tay apo assembly nagam ta kita kimat lara amdan basngap ngin hapon ye thu su pat ba ban ngin hapon tong ini ki pat ba no ya ka jing mutlak jong ni ka sarkar